Haba phai khmat ban kentiu ik puli puthi ki jika nong kendong. Katnat puli puthi ki jala kala mang ki skim banagi pholak bantai ki Islam hikai jing start ki batmai hadin bagi jing tai barem kim long shu. Kawai ni gini Islam hikai jing start kala long hakasnong do kha. Ha kaba ka Islam jing start beratip kum ka government LP school kabakan sayo ik skim jing tai thmai balapan mang haka jing lut kaba sau lak bat sau lak na ka banta ban penbiang ya ki school. Ya ka jing tai ka te Islam jing start labu maulong rem haka sau tri luber aja of sau da wemle ka nong po ba mineral bonds im badiru chairman ka Meghalaya State Health Advisory Board. Ka te Islam ka de ka bla yaw bha ka arta bat ka bla ya lenti sho mau mer ban nyo fu isnam menta usnam aja of sau kata bla sang ye te Islam nadu usnam khaknai spa san phulai marka kiu bha ka jing don ki khna phule hapo jongka ban kenjo sekiwi pat ki kedan jing start li se hakat kate ka arta kate Islam golong ka jing kemen bakrau si nong suksnong bakini I ba sarkar kala mang ban tei pun bha da ka bat mai bar kan long ru ka sni sa jing kan mau si long tin ki ban wan makin light no slap ba ka jing pun ki bor maryang asa khilang ha ka jing pli mo nong rem da MDC ka nong po ba balajet barani ka district school education officer ka kong PL nong lai kinong kit kam kinong hikai school ki kimi pa lembat ki khna school kumban suya thu ka kha press UP school kadon nadu class 4 hadu class 8 kikna ru kilanang tuon na koi kasnam chakoi kasnam kumtai nila don kam bandon ya ka secondary school kanang bakan long ka jingku ya ka snong ka thao jong ni hi barok way nong snong ba yet ba kinong hikai baro ta kikna school baro iskim na ka government na kawai kapuat sa kawai pat kapuat hidan hakmat jong school kidong ni Dari kabanang kong kadai kumno banyan cep ya kita kilat patilinti banyan penjo banyan yo head ya kini kiskim ibaka government kalabu kenang manung Islam kani ke school hangnya kadai ke school Presbyterian dan kaman yo ya karipot kababnia kata kalong bakinya tu benia yang ya ka jingjengai jong kanika school sakawai pat ka secondary school kabaar tinya tu benia ru ya ka jingdon jong ikna school haki kelas go per hamtam ya ka kelas 8 nang cha pin ya thuru ya kisnong di pamarjan di bala kan school hari ke school bat iki school di badan kum ki opa primary school di badan marjan bagai snong gajong ki bagila ban school siya ke school lada go government desim ban operate ya ke school gajong ki Kejingmu nagaliang jong ngakum Wemle MDC ke Education Department barok malah ni kalong na kabenta ban penting kena ba ki pajba nang song sunong pidai bentip tagadao la penlong ya kene program ni ai kuble ya ka sunong ya ka managing committee ki bala tristom pichwa bachijo pingling school building ni hab ai kuble shwa ya ki kemipa ikna school kinong hikai ki manadu nang chua hadu menta bagi wan sawan bro na ko menta lagi tristom mujung fi kabakio ya gede school jong babiang lagi enrollment jo bon ki school government LP school menta ki bahappo ke jela ki ba khampalat hang jong pi robe ki banang dei dong jin sodong robe adu menta jin sodong dur ki nang ding baju lo semen school mo dei dang jin sodong robe propor lipsut itu po jin je laput ki dilentang dengan ju kita happo ka kecak bro hadu kata la cham tangba ka sarkar menta ban ai chisn ai ha barok dela ki ai shwa ya ki ki skur ki ba khambyang ki kena
ki ba khambun ki khna bat kum ta te kajing chmu na galyang to sarkar bro gade kita ki school chibun eki ki ba dei full government eki kum ngchong pri ni gade ka umdo kha government LP school mo to school sarkar kum ga UP hate gade ka SSA athem bro gade ka SSA agui yu bijaka ek school ad hoc ek school deficit ek school ko long full private bat kum ta te ke sarkar ban ai jingerap ai building ya baro isnai gala argise jit chwa ke sementa ha meeting ke boleh song lai kut ba hakino ki skur ki ai building thmai chwa ke je kut na ka sarkar long ba ka tnat jo ko puling puthi ga long ba tongin perchang ban pen ba ban ai building thmai ha ki skur sarkar chwa ki skur SSA lang chwa la bejo building school umta ter mentala air la ko funding bun bejo arla ki deficit le telah slam air la ke skur building bat kumta te dementa ka sarkar ka phai khmat chwa haki government LP school kumut ki bolong pura ki skur sarkar pura ban bentikna mar ki skur government LP ki skur sarkar kalong na ka bentai chengge na ka bentai cheng bilong ying kilong sem ki boduk ki ba ki chnong ki bathau ki ba la arban pha skur private ane ban la aki skur ki ba rem nging su ba kum tan te kata-kata ka sarkar ka phai khmat oleh se ki ba kerli bete chnong chung i jile padjo re hata padjo ar kum ta te re ka sarkar ka phai khmat chwa ki skul sarkar ban pentikna kadi ki jingwan dingin tersni i MDC jing ila keren menne ha so kwai la det jo tula det play la chong skur ki cari kala nang yak ke kam mo bobu langi ni nang tahani menta in sedang gani bro ba bat ki woi ki nangwan skur ki baki enrollment ki bobun ki barang don kam